bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata, to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun borbah u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng, namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ, kum ka dak ban leh kmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skhim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skhim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long shi lak laiphew na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing duduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long shi lak laiphew phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata, to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kynthaw, ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group, ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang, ïa ka skhim pisa, ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam kham community ba kane ka skhim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh concern mynta ka sngi, kane ka sngi. Ba la trei shitom kum long i BDO mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na bynta ka shnong Madanrting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shongthait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap. Na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency Bah Lambor. Bad haduh kine ki sngi em shem shongthait. La wanrah ïa kane ka skhim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i, i nongkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei nga ong ïa phi, la kem ka development ruh ngim ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi nongkam ka development, nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skhim. Ma ka dei soh ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno bina kum long i BDO mynne. Ki nongkam ka development poh shnong ba bun bha ha ki umbam umdih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki skhim hapoh ka office jong BDO. Te kum long i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki skhim, na ka skhim hapoh block, C&RD block, ki bun ki skhim, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi.